San ngut ki runar kiba la shah kynnoh ba ki leit ban lute trok da ka auto rickshaw ki la shah bat bad shah tied shah shoh jem ha ki riew paidbah bad kaba la jia hynnin ka miet ha ka shnong Kwinaiñ ha Ri Bhoi District. Ka tyllong khubor ka ïathuh ba kitei ki san ngut kiba la shong ha kawei ka auto rickshaw ki leit ban lute ïa kawei ka trok kaba ïeng harud ka surok NH6 bad kaba hap hapoh u pud u sam ka shnong Umnget. Hapdeng ba la jia jong katei ka jingjia shah lute u nongñiah jong katei ka trok ki la ïoh ban phet ïa lade bad uba la leit ban pan jingïarap da ki paidbah hapoh katei ka shnong. Kumta haba ki paidbah ki la ïoh ïa katei ka jingtip ki la beh ïa kitei ki nonglute bad kiba la ïoh ban bat ïa ki ha ka shnong Kwinaiñ. Hadien kata pat la jia ka jingshah shoh shah tied jem ïa kitei ki runar ha kaba na kitei ki san ngut la don ruh kiba la mynsaw jur. Katei ka trok kaba la shah lute ha kitei ki briew ka dei kaba don ïa u number AS01 GC 3086 ha kaba ki la sangeh harud surok hapoh katei ka shnong ka long ba kin shet jingbam na ka bynta ka bam ja miet jong ki. Tang mar ïa tip halor katei ka jingjia ki pulit ka Nongpoh Police Station ki la leit marmar sha katei ka jaka na ka bynta ban pynlong ka jingtohkit bad kat haduh mynta ym pat ïoh satia ka kyrteng ba pura ne ka jaka shong jaka sah jong kitei ki runar kiba la shah kem bad ba ki pulit ki dang pynlong ka jingtohkit shakhmat. San ngut. San ngut, san ngut. San ngut. Lada jah tiar jah tar na shnong Kwinaiñ dei jong Mesia. Ïa Mesia yn sei beit na ïing. Dei ban pynleit shnong shnong ïa Mesia, ter ban ïura. Bat bhai kata Mesia. Lada jah tiar jah tar na shnong Kwinaiñ dei Mesia san ngut.